Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uway ni kinongmi kamat balapao jong Karibhoy District uba George B. Lingdo. Ulami banlay tep kerteng yaladi haka office tray kam jong Deputy Commissioner Karibhoy hanong po menta kasngi ka sautarik ubanay rempang arajar arpulay haringkat bat ki way di ki saungut ki kertong jong ka Trinamool Congress banyak hun ka election jit di kinongmi kamat siya ka yeng dorbar tawan ka jela. Nalor uba George B. Lingdo ubanya kun na Umroy constituency kiway di ki kertong ke TMC ki barat hep kerteng lang hagani kasngi ki kentup ya uba Gilbert Nongrum na Umsning constituency Uson Moon Marak na Jirang ke Dr. Saralin Dorpang na Mauhati constituency lembat uba Longsing Bay ubanya kun na Nongpo constituency. Kiway di ki kertong ki balawan ban thep kerteng hagani kasngi ki kentup ya ke kong Marian Maring na kaseng BJP kabanya kun na Nongpo constituency uba forecasting nongrang kurtong shimet ubanya kun na Jirang constituency uba Roswell Chadap ubanya kun na kaseng PDF na Mauhati constituency lembar Dr. Ricky J. Singkon na kaseng VPP ubanya kun na Umsning constituency. Kumbalong hadu menta kasngi kajing donjong ki kertong ki baladep ban thep kerteng yaladi na kabenta banya aireng hagani ki election MLA kaban Salong Shen hapo kajelna na Ribhoy District kilapoi kumbakhat prangut na ki sengsan hima sima bapher badru kum ki kertong shimet na ki santali ki constituency ka Ribhoy District. Ya kata ngila iya kala sis nam tam bang berengkat bat ki perok ngil ma ke jingmi ke jonga kalong rengkat bagi ngilam dak ji stu jumut bat ki pada ke jubok kapo dak bok pej ke ke bajia ha ke jela perkowe ni kong khan angut ki MLA ngilami naka Congress Party bat sangut ki basa ru kitu glasya beno kon menta ke Congress kam dot MLA show tang weiru dia dak bajia umto kum ginong ngilam ki lai lupa ke ba ensniu pada ke bangidon kam balik kloy si ki pai ba manang pensuthu iki tinggal ayat nak kasnong markai ke ba ambil tolong man barok ki perlok ki bayar trai rengkat pengah wa aja kapra mentagi don rengkat lang bat ha kaju kopor ki rai trai sitom met ba mensim rang ba long kuwe bersama na ka benta ka ka thau ke jungin tak pik kajing yo san pu saungut ki candidate tang ha ka election ke beningko bendon tang pra kandai banai ha ka kajela ka lepen pau hi ka jing priang jung ki pai ba ya ka parti kata ka beningko baka jia jungi ban pensutu ya genong rem hamtam abang yeng kum ka parti ka bang lapen i daki kam om daki kitin ka beningkong layang sya po yeng dorbar thau an jo gari bro kowe bandawa na umta ban itu no e kitin khasi bat garu hapo ka khnit ka bopra jong gerti sensya kata kala long kedak kesin bagani ka parti ka yeng na ka buta kasur jo ka jet ngreu ka yeng na umta kasur jo ka jela aga jo ka por pendi umdan kanu unu ka government na ka sorka hagri india bar kowe ha ka bangi kum ki kustan ngilong ritpai bahkan penpuk penping nak bentak ke Christmas kembali ke Soka TMC po West Bengal bang khat san stem kenti karakhi Christmas sangkat bangi kum kipai kestan kalau gadak kesin bat kata kesur nak bentak jungi kipai kestan ki pedon hangni te hakabai dei bat ka jingrung ka jonga syakane ka sang hima sima ka dei nak daw jong ka jisa din baka jisa syara jong ka than ka jongi hi namar ngade sinong nang te na po umloper kasnong try ka jongi hangte katnungi jenjar habang ilik ngiwan kalenti ka sengken ka umbam umdi ngimdan nang ta kibri ki jongi kilahiar hakaliang ka puli ka puti ki bangi ladon ru kila sa khongreng kila sa satang kishenrong bat ngila hiar hakiliang baro ngi phai sakaliang ka koi ka khiaru ngimdan wat dia kasi isi kaban pensuk ikinong chuknong ki jongi ti na phai sakaliang ki kam development mo ki bade ban wan sha kisnong ki thau ki jongi ki kampen roi ngimdan wat dia ka block office te na hakalik kawan ru kalong bajinjar na kabenta jongi kinong shisnong tingila long ka constituency ka basa din bar ka constituency ka bahiar hakitaki jingmen toy mo na kabenta kinong shisnong ki jongi kadi katahi ka ba nga kumi doktor ngala ien mo e ka kam ka jonga ban bud din pat ya ki kam ki ba ipa jonga mo ila yalam ya ka than ka jongi hakini ki snem ki ba khamat mo hadu at pesan senem ipai la ai ka jing syakri te ka ju kata ka jing syakri ka ba ipai ai syaka than ka jongi ngakwa ban budin yaki ban penur long pat sa sisien ban tei pat ya ka than ka jongi ka bangi don kampat ban nangkiu kum ka than om bangin sa ha ka ni ka ju ka jinglong te na kaliang ka parti ka don sibun kini matri kam ki ba ni kwa kum ka parti ban penur long
ban kentia ki brio ki jongi ban yara ban kershan ya ki long kemi ya ki khun samla ya ki khana school ya ki nong rep ya ka pulia ka puthi ka kot ka khia bat kumta teter khamtam ngidon ya ki ti ki jaka khapur mo ki bangidon kam ban wan lam ka song suk ngan ya ki brio ki pardok parsam ki jongi hangte te kadon kam shibon bangin yo ai ka parti ru ka bala ban fight na ban ta jongi kiret pai om bangin syayu right ya ka hok ka jongi ka TMC ka 8E ya kita ki kam hashwa mo da ka ba khat arngut ki MLA ki la lej ban ya ki persha shadu shi Delhi na banta ban scrap ya ketika MOU ka ba dei happening jongka jela Meghalaya bat ka Assam ka bangi hapo ki border area ngi la du shibun ki jaka puta ka don kampat yang ngi bangin yo biang no ya ki jaka ki jongi ban ai ka song suk ngan ya ki pat ba ki ba ye ki jongi hakini ki jaka ki ba hakapun hakabai deiru bar ki kampen roi ki ba bun ngi dan ke jingkermen bar ke jing shngai lingba kani ka parti ka badang penne pensa ya ke jing sensyar pai ba ka ba itu yang ikirit pai ka ba yada yang iki riulom ki kristan ka ba mden kata ka jing penya pher mo hapdeng ki jat ben ribo pher lane hapdeng ki jat niam ni la election kam dei tang menta ngaron ha kam rai kursi aslam ba adu islam nai pu flying sang menteri ni kam ban kerja ni ki wi perlong ban perlong ki MBC mabun ha ni sujar kata kata ngun ba Fabian ba Hector ba dan Semer man ki wi kerang ba ngam nyok kata ki ba ha tu kapor ngaju kerjaan me ki long ki mi khmat ki bang itanan ba kadon ha ni sing kam mesti meni la khmat kalong bangai kwa hi da kam sim jang mas sekri yak pe ba babun balang khang kapor ka ba ini i hak tu kapor ka bareng ingkong kalong mawara ya ka jinang istan ka baar ban pengkio ya kini ki subsentar cek dispensary habun ki jaka ini di jinduna bahmat isrok kan tis ki babun ki badon kam man la double lane don ki jaka ki ba ki don kam ki playground ki jaka la football ki badon kam ya don ki ba ki jaka ki ba sunat ha ki sport babun kam lam long basketball cricket ki ba nang bun ha ki ba ki samla ji sunat ni ki benta ki ba kwat ki ka sport nolor kini ki samla ki ban kham kam jam ban ai la ekalat kal ti ki ba nyo ki kam ki jam ki ba biang bat ban ksan ki hakapon ki kam ya. First of all, I would like to thank to our AITC party for giving me a chance to serve the people. Why? Because I am in Jirang, you know everything. Since last 30 years to 40 years, we don't have anything. It's underdeveloped. We don't get any development from the government. Since for that only we are here to fight against the corruption also, and we want our Jirang to be modified and developed as well. You know, since Jirang we don't have any Pakka road since 35 years. Only we have a national highway, and moreover we are getting a scheme from the PMGSY. None of the MLA they are care to develop us Jirang constituency. Even since for nearly 16 to 15 years, some of the villages they don't have even electricity right now. Even since there is a water crisis out here, so I'm ready to serve the people of Jirang, and I promise the people of Jirang I'll serve well. Thank you. Jing sultanat mama kata jing keli ke ba PI na. Jadi ke ba ngadon duduk ke donut banwan yale nanong po ke jing keli ke badai ngasai keren haka meeting ro beli piwan nanong po kata ke jing keli jong pi ke badai ya. Mai i ba kane ke deka jabing jong ka riboy barok roe. Ka donut jong riboy. Henry bang ipet pat sapangki ka jingnang jing start. Ke way government college sempat don. Ki school ki ba pham dan kare kata ka ba ka thong ka ba nong ka ba nga kwa ngawan na ka education ma na benta ban pin kiu ya ke jingnang ji start ngai i palat la dam don ke jingnang ji start ka mot ba ki bri boro kin bit ngin sa dum kum tu kum balong men swa kare kata ka ba nga kwa ban shin ban pen kala ya kane ka system jong kane ka education ki school ki dei ban long ki ba upgrade lot na du LP kin long UP secondary bat kum ta terter haman lagi jaga ki area ki badai ban ai yang ta padai ngai i padai kanika stadium PE ka donut jong gariboy PE don stadium mang ne don stadium ka i tanat tang pham sim tang ban yang gali sausan teliru kamyam
Te hatu ngila mo ban penmi kat Kariboy district ki babon ki samla ki ba sontanat ni ka sport bat ki ba penmi ya kita ki baylet sports. Kadai kita ka bang angnut bandon stadium ka baik apo nongpo kum ka headquarter jong ka district. Nang ta pading i begini surok kilanti singkin rumdon hadu mentah. Ngakwa aru ban pelong ya kanika nongpo ka wina ka city ka bahe ka banir kador ka selong ka gauting. Kata kadai ka bang akwa ngada angnut bansin. Namar beli. Namar ba kani kadai ka gateway jong ka Meghalaya barok kuwi ngila banong ka jentia ka nong stoin. Ngawan hang ni bang akwa ban pentumai kata. Ladang hidon kata ke city. Pila ban keli ngam kumno pila ban pelong city. Yes. Ngila ban pelong lada ki pai ba kijit nga. Na sutu baladang i ai kani ka national highway. Ngayo mulong saduk Sonapur lada kani kerja. Kamut ba automatically ka city ka lalong lupa hanong po. Kajing long yang ban yakun biang namar ba ngadang don kata ka mensim menteri nak bentagi pajba di nong song snong jong nong ko konsensi jongi ngakwa ban yarap yaki nak bentagi nong rep nak bentagi samla nak bentagi kilong kemi nak kata nga yang biang katong ban takeng da long da kersan ki pajba da ai gi gati ga mon ga diang de da poi ga jingjob da poi ga thong ga jingjob tingila banwan rai kata ga roi ga par ga development hapo ga nong po konsensi jungi don sibun ki jingtuna po ga nong po konsensi jungi Kariboy college rungin padon hadu menta nang tagi ki school ki hospital in padon ni don kam banwan rai kita nak menta ga nong po konsensi jungi ko chicha ngila don sangut nanong po konsensi kita apply tiket naga BGP ba CBC muru ula apply tiket Henry Syamyo kila ayanga te ni sangut ni don kaju kepenting ya trelang ni don kajing Italy te dala po ya kajing chop te ni don kamru ki overbridge ang ni alat alpha alat school alpha nang ta alat mauro alat bitani alat Riboy college ni don kam kituru ada po ya katong ga jingjok kon mandra nanta nak bentai ki nong rep ni don kam gitu di processing unit food cluster ni don kam bentai ki rep namar ba mangane dong po Riboy district ni ki don sipun ki nong rep ki ba im ki ba syong basa da rep karyang ni don kam ni beron rai kituru Hoy kepada TMC si Turki sentil di kalayaban penai. Hoy kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah